pok ke voice of the people party. Ula kerkuru ya ke jingat linti jong ke voice of the people party. Kani ke party ke badang kena tam ha kani ke jela ke jing. Penban kala long ke party ke bapau nam tam ha ke jela bat sabar na kani ke jela ke jing. Uai ubam tip padu uai ubam shania ya ke voice of the people party ha kini ke si ke bantang. Desa tanggituhi ke bakwa mentoy shimet. Desa tanggituhi ke bakren it ya kata ke parti ban penbit yu pat ba kat ba ke jing pen kre ke long ban priang ya ke jing mentoy ya ledi pila i pila man. Pigi pat ba pi sha penbit hagi bakum kita. Kinong yaro kinong putron sing kinong tem sing jong no namar blay kit up ya ke nong ke bakikin yo. Pada banga kren kumta ngalayu i wat hangi soyong constituency. Ngalarung malaki dong kisnong hapo kan soyong constituency. Ngalarung ban pin snow tu iki pat pa ya ka jingdon kam ya ka sinshar ka kharar ka bakoi. O men ba phim pat don pisa phijit akane ka linti. Ban le chu pat pa dala don pisa men ta phisdang ban pni da ka bor pisa nganget u pat ba un snow tu. Ni kom ki nongalam jo ka voice of the people party ni let ban hi kai u pat pa. Ni klem seng ye kani ka party tang bangin long MLA lani bangin job election lani tang ban shu kun election ni seng namar ni kwa ban pen klan ye ka jat briu ni seng namar ni kwa ban pin ye tli ka jat briu ni seng namar ni kwa ban hikai u pat ba un snow thu ya la ka jong ka benta ha ka sinshar ha ka kadar ni seng bangi kwa ban pin ko bor yo pat ba ni seng bagi kwa bu pat ba un yo ya kata ka jinglat lut ha ka jingim ka jungu ban penun kam ya ka ha ka bajit ya kita ki syakri pat ba upat ba jong ka than dinge bro ka we kani ka dong ka than hoi kam dei bangi wan ra ka jing snow perdong nrei ka voice of the people party kala snow dei ban sei uni usamla rangba nagani ka dong ka than dei ban wan ra e ka jing snow perdong ndrei ban ailat lem nagani ka than bagan pinmi ye kita gi syakri ban ailat lem ye ka dong ka than o don ki boynya e ba arden la da pisei candidate pisei be pidei ban sei be napos preng soyong ngim kwa kabakum kata ka jing perkat ngi snow thu bagani ka dong ka than kala pin job ye shibun ngot handai kala syak ben namar kata orang isngongin alat lem no nang ni ke haba ka parti kala perkat ban alat lem nang ni lada phi ki pat ba phi kan tai wat keno yangi dai nam dai wat ong ni syak ben la alat ba phin sei no ubriu na ka dong ka thain ban don bentalem baro sikata kala yo kitai to ingin sei no nang ni menta kamut bom don ba apply ticket na sta gidon gi ba apply ticket na sta iba Anthony i apply na kata kathan walang nong spung tenrei menta tong yongin ala na sini kamut pat bangi wan ra ai ka jing snow perdong perthai namar ni snow bangi ni don bentalang haga sinshar ka khadar ko ki pat ba namar kata katau ni kwa bavi pin snow thu ni kwa bavi pin snow thu ya kata ka jingla lut banjit ya kita kinong mi khamat pat kumangalong Pigi pat ba nang ni phimla ban le du pat ba shikitna trikam jong ka sorkar ban shule du pat ba kumni kabamla along shikitna trikam juga sorkar ban shule du pat ba kumni sha PWD ban pan surok sha PHE ban pan umbam umdi sha po MECL ban pan boarding electric ban le po health department ban pan ye ka hospital ban le po police department ban pan ye ka jingada phimla ban shule du pat ba Dipinay akum no. Nakataraw kang kasadon kata ka dorbar snong lasandur. Bagandon ka dorbar snong. Lumyo pat ba joga snong. Tong ini syong mentaha ka snong maulay teng. Ngin le akum no. Bangin wan ra e ka roy kapan. Ngin la ban sulit du pat ba joga snong maulay teng. Si kita na trikam joga sorka. Nakataraw ngiyatay ngiyasa ipo ka dorbar. O to pingin jit no ikin nongalam na ka snong. Kiban leken sa kita na trikam juga sorkar. Pi jit yu sorda snong lani orang ba snong. Ki secretary snong, ki hotjang committee, pi tau yang kata committee snong.
upat ba jong asnong urai bet kawai ka surto pi ngin jit no yo a ngin jit no yo b buki kamta ter kini kilong git khot jong ka committee kini kin let na kamta jongi unong song snong sakita kitnat trai kam jong ka sarkar ni upat baru ngilat ka penlut sngi ka penlut por namar maki kin let haka kerteng jong ka dorbar kin let bang ajing tho ka sarkar sikitnat trai kam jong ka sarkar haringkat ke siti bat ka mahar bala penkop bor jo upat pa jo ka dorbar kata ka di ka tmei jong ka sinshar ka kadar ka banga ko aba pipin sngoto kumju uni upat ba jong ka soyong nong spum constituency umla ban lek hido upat ba sapo district council upat ba jong ka soyong constituency umla ban sulek hi sapo assembly don kamban jit ye kita ki briu ki ban lek nam ta jongi upat ba na ka benta jongi upat ba snap hai banlet chapo district council banya saj banya thawi ki an ki policy nagam ta jongi upat ba banlet chapo assembly banjit mla nagam ta upat ba la jit ruye ki nagam ta santli ki snam haga bakut jongi santli ki snam kini ki shakri ki upat ba ula jit bakin shakri upat ba ki hapan ai jingkenya kamat upat ba Kiap ang paiba be pe legit ingi sansnem hapo kini ki sansnem kini ki bangila le nam taka bet ka piang ka jong upat ba o ngana trace tam bet yele de ngam don lat don ting lasu ya tang kumni ban shakri view upat ba adu upat ba usno hun wong tong in alat biang bapin shakri sa san lani si posnam andai lo upat ba usno hun on tol abiang katu lado usno hun iki kam re usu ko apan mai ru upai ba udon ka poro tangin jin adu wingin alat lem dan bala ban kli jingkli ya kata ka por bat ka rai ka jong upai ba kata ka bangingi ko apin snoto henry kini kisni ki pamenta bangan let keleng gari khasi jaintia ngayo snow bagi pai ba ki ong e ba arden deu emli ulah sedang bergembriu tapi ingi sini mau beliau bergem buang ala da job tu kandidat jonga pinter kang ong kumnu kumta lari ki patba ki dang ting ya ki ba kum kita ki jaj emli ki ba berngem yo patba ka pen pau ba ki patba ki dang sate merau ha ka jimut ka jing perkhan tarang ni kwa ban lau ban lot ya kata ka jing te merau balingin ting hana ba pinter kong o patba o jit nakata santli kisne uni upat ba ngi kwa udi bano upat ba ubastat uba shampang ba uba shlur uban ongi ki bakum kita ki emale ari habaya piru ngi dang jit mangi sansnem piwan tuklar no mapi yanga yanungan jit MDC yanungan jit MLA habaya pingi jit mapin shakri nam ta santli kisnam pimlong ukan rat ujongi banon ban perten yanga banong balai Pem kerjaan ini kandidat pet ha piru sa stang lai senam menta wan keren he sini kot ka san senam ngen bread ya piru kata kadai ka bangi kwa bau pat ba on snoto ya la ka jong ka bor kai ka bajah ka ni election MP ka bala dan gawi ka long kami ka badan ni wi kon senram ubalong nongkit kam ubah hakmat jong ka seng NPP uniu kon ulong yala ka kemi mai ngakwa ban pen kamau ya phi bangaliu nong yalam ubah khmat jong ka seng NPP pen hap ban kersan bet ya ka seng NPP dalong kumnu ru nakam taka buram ga jong kon nrei te mai ngalaja buram bat pin pen le ranya kata ka kemi kala skapek banon la poi ka singi tap bot utau kon la pen kamau piang o mai pet mo shibit te phap tap ya ka kot namar nga day unong yalam ubah khmat jong seng NPP kumno kata ka kimi kala jubab kata ka kimi kala kon ailat yang nga bangan jit ya ubah ka mensim jong ka kwa ailat yang nga bangan jit ya ubah ka mensim jong ka mon ya ubah ka mensim jong ka hun ngam tip langan dang yon em kalat sa sisien banli tabot kisni kisnem ki jong ka lanang yahat ngam tikna bangandang imbyang sa kaway ka election alat namar kata bangan litep ya ubriu baka mensim jeng ka kwa leni ka party ka banganga kwa batongan let bantep hau pra utaw kun umnut bonong ire utaw kun haban snap
Namar ka kimi ka jit na ka jingla lut ya ka ay ka baka snow hapo ka mensim ka jongka. Ka jit nam ta ka laway jigi kon ki thi ka laway jigi ri baka jabr ka i jeu to kon rai ka kam i ya ka ri ka laway jigi kon ki thi. Ka ta ka di ka jingla lut ka ba pidi bandan. Hendrai ki fight ba menta ka cha balik kam mensim te kende apra. Ka ti te shawai. Namar balai badai para snong bas ngok it badai para bahiyeng lani kum tai gombalong mentali sa Giant Hills o kipin mi independent candidate la janman lagi snong ban pin pharia ya but namalas no thu bu niu pra oklan pra sei priu no nang ni sei priu no nang tai te wei balayeng tela don hi bahiyeng bahasem para marjan marpar o ngate ngakwa pra teman lep no ha kho siu te niu candidate Kamen sim te kuapra kabut te hau tong para marjan kam dan jingmut met bat men sim bat kti bat kejat ha upra ini benar kenang bakan hun kamen sim kejui kata kadi kejingat lut kabangi kwa ban pen sngotu ya upat pa wat ya kamen sim shawai kakti shawai pin pabisa lada kumno lain tang namar kiba kum kita kibriu upra usuram no tang kendiat kensoi pin sutrot sa ya ka to ka selang ka kli jong pi chesh kan mentoy ka chesh terhadap election san sinem ta hab ya shesh ke namar kita ka daw ka voice of the people party ka let ban pin snotho ikipat ba ngilek keleng ban pin shai ban pen snotho ya ki pai ba ngi kwa ba ki pai ba kin snotho ya kata ka party ke ei kata ka seng san pertai o don ki bong o ngi ti habi ngi jit ngi pek yo briu vi namar ka song ho briu marway pimla ban le thau an ha po district council marway pimla ban le thau an ha assembly ka ba duna ngi don kam khan riu ngot ki badan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bakin let hang tai kum ka tim lani kum ka kinhon hapo district council banya thawi ki an ki policy nam to pat ba lai puingut ka baduna ngi don kam ki badan ka juk ka jingmut ka juk ka jing perkat ka juk ka nongrim ka juk ka thong bakin let assembly man thau an nam to pat ba kum ka kinhuan ha ban rung hang tai marway mla ban thau perthei lada marway la ban thau perthei ngan num por pin sajaya le kani e ya ka constituency bapli e ya ka yeng ka sam don kam yeng kam sami ban sulek perta ban pin sayu pat ba kum badan ki ba ha bo tau ba arden lo job MLA lo job MP wili kerbe balai pa namar marway arngot laingut ngim pat la ban ngidan kam bandrung hang tai kiban ke juk ke jimut naga tadau ka parti kalong ka badon kam ka parti ke di bandan ki nongrim ki baskem tika ei ka nongrim jong ka ni ka voice of the people party ka nongrim ka jingi kalong ka nongrim jo ka sinshar ka khadar ka bakut kaban yeng persya ai ka bamsap kaban yeng persya ai ka jingi shiliang kemat kaban yeng persya ai ka jingi apor kaban kintiu rinti langi ki nong shong snong hagari ka jingi kamdei bagata ka spa kan sulek lenong tangai kita ki badan ha bor bat kitu ki badan ha senda ki second MLA ki third MLA ki fourth MLA ki MLA ba ar balai ba sao oh ki bit ki biang nu pat ba pat nang hiar kei ka kerdam jong ka jela Meghalaya ka di ka ri ka bu bleu le kerku ngila di balong ka jela ka ba klan ngila di balong ka jela ka ba ruspa ngila di balong ka jela ka balala ban yeng hala ki jong ki kijat ndai ngila klalong ka jela ka ba duptam magi tan shatai lamini kata chief minister jong ka jela Meghalaya ula klalong chief minister barus patam hagari India ula runga kata ka thup jong ki chief minister ke barus patam hagari India ko ki papa pidi ban tip igni ke pidi ban snutu preng idan kampan snutu ka ei ke ni ka party menta phi jit yu briu pimpet ka party pi ong kani ka sarkar uniu chief minister ula ruspa yalidi kumni kumtai nri pi pha yu briu ubadan hakata ka party badu kalong ko pinang lit kersan ya ka kamai ka kaji jungu pin knyumi ka ei dai nam dai nakata fi ban snutu baka party ka dai badan ki nongrim ka nongrim ka baar ka singi kalong bangin me pendal lele ru em ya kani ka jinglong try ka ji ya ka khndo ka siap ya ka mar po khndo bat ya ka jinglong kerpang ka ji em ngino me pe
Ngiha bapok ke India. Tamang idon ka hok man yada ya lidi. Nawar ngidon ya la ka jong ka history. Ka jingat linti jong ka jat bri. Ngidon ru ya ka thong ka basai kum ka party. Ban pen empat, ban pen bahapat, ban pen keladur. Ya kani kari ka ba ide ka jong. Ko kipat ba na marka tara mla ban ong opet yu bri dam don party ru long. Unle ayu kini ki independent mental adi ki job. Ban no kini ya try. Kila ban try marway. Oh mentali hab husiar ya don ki independent dur bula ki ba syupun mi menu taman penjat ya ka buat la nila da job te la le piang syatu balai ban haban petno nak NPP balai ban haban petno nak UDP ban ya kon independent balai namala siutu bo pat ba hakeleng gari mata ulak kwa ya ka jingkala ki pat ba ki la kwa ban wanra ya ka jingkala ki pat ba ki la kwa ba ban wengno igni ki party ki ba sinshar. But kumbagalong mata ka jingakon ka David apreng ka Voice of the People Party. But kita ki party baro ki badan hagani ka jalamik halya. Ka jingakon ka jingi ka di ki nongrim. Ngi ka way ka kinhon ngi yang halor ka way ka nongrim. Baka nongrim ka jingalong banwan raha ya ka sinshar ka khadar ka bakot. Ban pen kot ya ka taka politics lani ka sinshar ka khadar. Namadita ka sinshar ka khadar ka bakot. Kabalaban law yun usok kerdot ubate. Uba singit yang ikum ka jat menteri. Usok kerdot jong ka jingduk. Usok kerdot jong ka bamsap. Usok kerdot jong ka jingle shiliang kemat. Usok kerdot jong ka jingle bor. Day tang ka sinshar ka khadar ka bakhoy. Kata kita ki parti baru parti yang lelah shanupi ban penkhoy ya ka politics. Ka politics ka bichaklia kyong. Oh ka politics femla la hap tok hap to hap pen bit hap pen thami yu pat ba. Nakataraw ken saong kita ngipin bit malagasan sinem upat baru bit malagasan sinem. Namar kata di ka politics ke jungki banya thok banya to banya penthami ban penbit yu upat ba ngem don por ban penbit yu upat ba. Namar kata kam di ka politics ke jungki. Teka syong upat ba mata ka kenhon ka bakumno upat ba on pai. Laon pai hak siya ka Voice of the People Party ka bakwa ban penkot ban pensngan ki longdin ki mandin ne kwa tangi gini menta ki ba pin kemen minmit tang swag election. O ki buwan rung si ki snong ki tau swag election. Ki ba le isen a ki pat ba tang swag election. O snotna bagani ka jingi hat din ti ka jingi kam simlong ka balenay. Ngala job yak MLA election o snem arajar pra. Badan ngala rumpura haga jeli jong kasan hima sima. Oh ngasngutu tang ban syudon benta haga ta kampat biang don kampan penkut yakni kasan hima kasan sima. Don kampan penkut yakni kasan syar ka kharar. Dei namar kata haus nem arajar sipo ringkat bat ki wei pat ki paran nong ngalam rangba ngilas dang ya kata ka jingalap. Ban lek keleng-keleng kari ban pensngutu pangidon kami ka sinsyar ka kadar ka bakut lani ka clean politics campaign. Oh ngalasyak kento ngalasyak krenben. Oh ini ardan nila snukut palat hana ban penkut ya ka politics. La sano ban penkut ya ka politics. Ha ka politics tu uksud bu angel habi lang kyong. Ngatingong MP kabam lalo. Kumno to uksud bu angel kilaban ya lang. Set suset kai tang artli ki masih dur haga juk kasem pet long kumnu tu kasem dakam prapom ngani thong pinyat suk bu angel pi ka perthai ka ban klem namar kata la chupin snow tu jubor lailam bakla jubor ki jimut ki jiprakat jo pai bala thiam jubor ki ni ki jing pen so tu bakla upat ba ola ya bakla hakini ki bon tli ki snem ringa so ban aingo uplay ni klem song thai ngila seng ya ka Voice of the People Party ngila let kaleng upat ba hoj u artin upat ba usdang ban I baka jingkren joka Voice of the People Party kalong ka day nrempat don pat kiri orang ba kiri satar ki bang tong ini mi lang bat pipa arden hakasnem arfula habang ye kon ye election MLA ni yo tangkat prangut ki candidate ki ban wan ban ye kon bat ni hoj namar ka por ngim simala banda yet the top get baki one shisha halo taka nongrim ne baki one baka don ka taka jingu jingpen snow jo pat ba bakala don kam shisha re snongo yo play ba southly ki constituency ki lalong ki so ningkong jong ka Voice of the People Party ki bala right kot ban
alat ya kani ka nongrim juga Voice of the People Party ka Malay constituency ka North Shillong ka Nongkrem bat ka Mount Kening de din bingila yo alat ban rung hapo assembly upat ba uong shisha kani ka seng ka yeng ha ka nongrim kumbangila kren ngila kren yang sibun ki mat hapo ka yeng darbar ngila wan rabi ngi ka buram chong ka jet riu hakari India barokawi Shwa baga Voice of the People Party kan rung hapo assembly lani kan mi perthai u governor ula kren hapo assembly daga ketin Hindi nrem dan weru na kano ka party uban kren persya ya kata ka jingwan kren Hindi jo governor they tat anda ka Voice of the People Party kala rung po assembly bangila yang persyangong ngem siap ya ka jingkren Hindi ka jelaji kam de ka jela kren Hindi pat kani kala pen kendit penriu iki wei pat ki jat penriu hakari India ki pleng dang don ki riu slur hapok Meghalaya ki benut ban kren mark mat yu governor pat judan menu benut ban kren persya yu governor rahmat mrei ki nangalam juga Voice of the People Party ki ngenam pediang bo pinon kren yangi de Hindi wat pen bor kren Hindi yangi kade ka jela kam de ka jela kren Hindi kata kade ka bagi pat ki sedang mani nang tangilai ki saya kata ka bah thungkam Odon ki baklimanda kita ki utau Arden ukuran ayupat ya kata kecing ki reception ketu kecing syak tangan juga kelas syukut nak kumtu tang penbit pai ba nin penbit pai ba syak tangan le penbit pai ba ta bam hagen serut sekiar hakmat tanai bam sabar ta bam haban dak kedang syak tangan hakmat pai ba pensito megamet penbit pai ba ngi klem penbit kani kecing syak tangan kecing kelahapan kalau penkomo ya ke sorkar baka sorkar kan tahu ya kata ke expert committee kani ke expert committee minta kalau pendep ya ke kamram bakat kom kecing batai jung chief secretary jung ke sorkar Meghalaya wong ba minta kalau penkrepan ai ke report te kumnon shikuno ba kamnon ka basiso katangi klem dan naga bor nakata raw pat ba haka MP election ulapai siya Voice of the People Party siya Jain the Hills ki kren kop kita ki nongalam jo ka NPP kita ki minister ki MP kimtip ki that yala ki jong ki pat ba siya ka perthai siya no siya ni si Jain the Hills politics election klem pisa election klem IKEA election klem kawai ja klem kaido siya no linglong ni la smulik ran bepli upat ba ula snup pitar setay pada dep collection ula penjob habaro nyau tali ki constituency ngina job don buram habaro nyau tali ki constituency pimot baro upat ba nong soyong ubah kwa kiat baro upat ba nong soyong bakwa pisa for election basyukwa li bam jali do bam do hayung kandidat myo jam yo do hayung lejong MP ai ta ai hi kena pa upai ba kawai ta kawai kena upai ba la that ya ki pai ba banang basyani ka klem pisa kam trikam upat ba oleh jubab para ka MP election ngila job hadu laipu artli ki constituency na ki laipun riu tli ki constituency ladakan jenla the day ke MLA election kata ka Voice of the People Party kala senchar marwai ya gani ka jela ka juga Henry kapor kam jingai baga Voice of the People Party kan senchar marwai lagi patba ki yang scam hadu ka bakun ngila yo adu sanpusan tam naga sispa kiba teput haga por MP election kiba jit ya ka Voice of the People Party bat kum kinong elam ngibu thong menta bangin yo nyo po naga sispa paling ngibu thong kumta banga kwa ba fin sap ha yo don kibawa dawat ya kaniru ini Arden tang ba job MP wan kop mon samulai teng nga kramon ko ndai ka ko abani thu ya ka ka banga ya linti hagani ka jinga linti jinga baro ko ka ri khasi jentia ka por MP election nalai kendu si pun ba ki briu ki baong Arden ni dai ki nong kesan kongres ki ba klan ba ngimpat ju pet naga sen kongres hadu mentar ni dan kwa hiban pa daga kongres sepot Delhi tang bang ila dep rai nadu ka MDC MLA ngeni kersan lang no ya ka Voice of the People Party kadi kata kaba penlong ini bengyong ngenom ne tang sanpusan tam na kisispa ngin kiu na kata ka sanpusan tam na kisispa kaba ngila yo ha ka MP election kam kut tang kata nalai kendu si pun ba ki briu ki ba it seng rulum ki nong kersan seng rulum ki rang ba ki samla ki ong Arden ha ka ni ka kenti te ngila sai kedar
ngilai ilut ya ke jinglong ya ke dur ke dar ke shisha jong kita ke seng rulu ani ha ke por election bagi wan ben hakmat jingi pat ba ya ke kongres ani ya ke por election bagi wan ben hakmat jingi pat ba ya ke NPP ya ke BJP ndala dem ke election pat la de sinsharu kongres ru lek sno lang la de sinsharu NPP ru lek sno lang Dalawan biang ke election, ben biang ke kongres, ben biang ke NPP, ben biang ke BJP, tang ban syupen bi pat ba. Ndala dep ke election late snow biang bat kita kiseng. Kabala penlong ye ki nongalam jong ke NPP bakin da pitar lep ye gani ke jingle jong kita kiseng rilum ki baya trailang bat ki barosan siposnem. Kai kabala penlong yo deputy chief minister bonong sali barosan snem don lang bat ni haka sorkar ya trailang ya telun lang ya bam lang ya disalang menta per election bi kena betang yangi. Ap telah dep election larang 4 pensyong tenombas serbi. Katam de baong mangi ke BPP ong kinong elam jong ke NPP ya kitu hikibai trelang berosan siposnem kini kinong elam seng rilum ha caka bakin kendet penri wah aku nukum tasya mo oh bakin kelaga bemut lanis ngoleran keren ko penban la hatunum bos kai kampengat dam uni upat ba muta Nakata-kata uni upay bawang day sa tangga BPP kaseng trairi ka shisha kaseng rilum ka bangilaban syania ya menta but menta ngilaray kot langkat balong ngin ay ka jingkasyan ya ka Voice of the People Party but day kata ka ba penlong ngingi bangingin bu ya kata katong nyopo naga shispa ko kipat babi namar kata-kata kumbangi jong baga jing job ka jingi ya ka MP kamne ka ba kot ka day tanga jing sedang Maka jing job ka jingi ka MDC ka jing pen scam ya ka ay ka manila sedang nadu nangtai na ka MP election.